16th of September. Kublai yafi baro. Te ka gospel kat kamu Matthews kalanang ba san the kat ndriu. Suk ki batangan bad ki basliang ya ka hok na ba anpan kedang yaki. Te nga Carmen pidang le ki homework baro bangala ayafi mo. Kane kini ki students kamtam lele ki de ban paid Google fishu Google beatitude ne sermon on the mount but finsa yo bon ki ji ka shapang kane tien khasi la tho ne suk mo English ki la tho happy ne blessed or actin Latin ki yung Beatus nagnagadaw ki called beatitude. They haktin Greek ki yung Makarios. Bun ma fi try fi kan ma brother Makarios mo. Makarios ka mod long bala karkhu karpang. Te suk ki ba tngan bad ki ba sliang ya ko hok na ba anpan kadang ye ki. Kamot sngap hangne bun mangi ni tngan ni sliang pada bangi tengan ni wat jingbam bangi sliang is wat re ban tengan ban sliang ya ka hok pareng is righteousness kamu da you ka righteousness come on ka jingin ka ba hok ka jingade jingi baru blay bad ka jingade jingi bad ki parabli mo righteousness means right relationship with God. Dakaba kongo ya kaktin jungu, but dakaba ni ya kajinya ya yit para brio, ane kade kajing mujang righteousness ka hok. But kan mau hak jutam barim banlong beri ba hok ni hable yu kongo ka ain jungu bele. Hak jutam batamai ka hok kamot ni yo ka jinga jungu bele. Free grace of God. Te ban sutu kane Isaiah Sanfusan baningkong baar kitab power khandriu arfundriu pideban pule kumjuru power khandai san Isaiah sanfuwe iwe kine baro pideban pule this is homework ban sungtu kamuda yugene ha gajing hikajung jisu te to tunga namya clan lada ni tengan ban em ke jing ba hok kan ola ongkum no anpan kedang iki dadangi tengan ba sliang ban em climb pop ni tengan ban em katkum ka ai jong ble ansa pan kedang iki nde bangin sa kedang hi no jutang barim ni perkat na banda ki kam ba jong ngale ndre jutang ba thamai uble unsa pan kedang iki uble unsa ai ngi ka jinga e Pada kane ka jinga ye ngin salong ba hok hakma duble kane ka diga jingmot jong kane ka beatitude ba nrio suki ba tangan bad ki ba sliang ya ka hok na ba anpan kedang ye ki te jing dua jingi ru bun sin gede na banda ladi na banda kini ki jing dan kam jingi reng am try am tip ka nungun abden jingi ni kwa ni trang e ban em kat kum ka anjung ble ban em kat kum ka hok te manta jisu ong yengi kito ki ba kuaban long ki the court jong ka hima blay ka hima beneng te kane ka long ka kowi ka kandon ba ngi hap sungtu ba ngi hap insingi ka gospel kat ko Matthews kala nanga basan the court ba new suk ki ba isne na ba an isne yeki te sa kowi nga hapan kan mau ifi kan mau kane boro ka long kum ka jingkin ki step by step ban poy chaga jingem baruble jingem rangkar baruble to ngila poy ka kandon ka step ka ba new suki ba isne na ba an isne ki hanne ka jing isne kamot ban ai isne lada pi ai isne no kane ka hanne ka jing su merciful pareng de merciful kamot ban ma ban le isne kane ka de ka jingmot te ban so tu homework along shitti jong Paulus ki Colose kala nanga balai the court khatlai shitti jong Jacob kala nanga ba the court khatlai phi dei ban bulegane kumjuru ka
kitab aning kong jung Samuel kalenong ka ba arfusau arfusan len kitab ba jung Samuel lenong dekat san but dekat kendai ngan sabatai fi kendiat re kiwe pide ban pulehi ban sutu te mga mafi ngi bar hakan jing jingi ngimlong ki ba bet ba biang nadang sedang ngi le bakla ngi hap agi pom ngi hap agi jimpan shoy te kadeka kamram jingi ban map na ble par ban map ya kiwe te mentas ngap ka jingisne hangne sukiba isne naba an isne yeki jingisne kamot pet nga lada haba nga lepop uble udeban penshutam yanga dre haga jaga ban penshutam yanga umab yanga katu gadega jingisne but ga jingaye kamot nga walada nga im haga pop ngamde ban yo yaga beneng dre uai nga beneng kato kalongka jinga mercy but grace mo jinga but jingisne kene gadega jinge farbangi hapsung tu rengan ko ban sim kawe ka nuksana jutam barim de jong usim David usol khasan snem ula wat ban panyab yo David arsin David ula yo lat ban panyab yo dre u klam le ula isne yo de tangane na taga daw fin pule kitab Samuel mo kine David da ula ya usol ula wat yaki bahayang jong so wong mano dang don mano bahayang bale ukaban isne yaki aga kartan jong Saul uba David udon hok ban panya beo namaru Saul ula wat ban panya beo khatla isne te kadba uyo lat ban panya uklam le yi ula IT namar ulang basel pansela jong try uang anam kta ublehi unsa pet but hadian ba ula ya bro udang wat ban le isne ki bahayeng agata gadao aga jingim jong David mauru la le pop ni fitip ni ngamdot gamban batai re mau la yo jing isne bakrao te manta ba jisu ngi suki ba isne na ba an isne ki kan ma barbor rangkat bat kene ka makarios ka jingkar ku kadon ru ka jingkular te manta bara shita yo fi dangdon hak ma jemfi ban pule fi de ru ban pule na ka gospel katkum Lucas hangta ru don kene ki beatitudes kitoru pi apule but suma wan klen jisu u hikai ngi gane aga jaga ban ai ngi ki ain u hikai u ai ngi kine ki jingkar ku makarios ngilong ki bala karku ngilong ki bala badonbok lada ngila ban sutu yegene bar emsingi yegene tinjung baru blay badap daga jinge jigarku on karku gudai fi hakir teng pa baru kon baru man sembo kod tayo ban wanru